Hagajing lakai Women Premier League hapreng ka RCB Persia ke Mumbai Indians. Hagan gajing lakai ka RCB ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem ke Mumbai Indians da khatway runs. Baleng bagan ka nam rem ka Mumbai Indians ka ladu ban Rung ka final bat ka hab ban lakai ya ka playoff. Hagajing lakai Indian Super League hapreng ka Bengaluru Persia ke Mumbai City. Haba pai syakan ka jingle kai ka Mumbai City ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka Bengaluru da Arlanot. Baleng bagan ka nam job ka Mumbai City ka layo ban Rung ka playoff hadin bagala kiu ka kerdan ka ban riu hakami ya ken point. Hagajing lakai AFC Champion League Elite Round 16 second leg hapreng ka kenhuni lakai Rim jong Oscar ka Shanghai Port Persia ka Yokohama. Hagan ka jingle kai ka Yokohama ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem sok ka Shanghai Port da saula ka way hagan ka jingle kai bat san la ka way haga goal aggregate. Hagajing lakai hapreng ka Al Ali Saudi Persia ka Al Rayyan. Hagan ka jingle kai ka Al Ali Saudi ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka Al Rayyan da Arlanot. Hagan ka jingle kai bat san la ka way haga goal aggregate. Hagaway pat ka jingle kai AFC Champion League Elite hapreng ka Al Hilal Persia ka Paktakor. Hagan ka jingle kai ka Al Hilal ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem sok ya ka Paktakor. Hagan ka jingle kai second leg da saula not bad haga goal aggregate ka Al Hilal kalala ban Liem da saula ka way. Hagajing ka UEFA Champion League Round of 16 second leg hapreng ka Barcelona Persia ka Benfica. Haba pai syakan ka jingle kai ka Barcelona ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem sok ya ka Benfica da laila ka way. Hagan ka jingle kai second leg bad saula ka way haga goal aggregate. Bad hagan ka jingle kai Rapinha uliyo ban tap ar goal baru Lamine Yamal uliyo ban tap shigol nagamenta ka Barcelona. Hagajing lakai hapreng ka Intermilan Persia ka Feyenoord. Hagan ka jingle kai ka Intermilan ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka Feyenoord. Hagan ka jingle kai da ar la ka way bad haga goal aggregate da saula ka way. Baleng bagan ka jing job ka Intermilan ka layo ban Rung ka quarter final. Hagajing lakai hapreng ka Bayarn Munich Persia ka Leverkusen. Hagan ka jingle kai ka Bayarn Munich ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem sok ya ka Leverkusen da Arlanot. Hagan ka jingle kai second leg but Sanlanot haga goal aggregate. Baria kini ki ar goal jong ka Bayarn Munich layo ban tap nengkong lengbau Harikin haga minit ka basan peu ar baru Dewis layo ban tap ya ka goal ka ba ar haga minit ka ba nyau peu way. Hagaway par ka jingle kai Champion League hapreng ka Liverpool Persia ka PSG. Haba pai syakan ka jingle kai ka PSG ka layo ban penki jar nengkong haga minit ka bakhar ar lengbau Dembele bad ka nega deru ka goal Pyrkhat haga goal aggregate bad de lembag nega goal omdon shoot ki bala ban penki jar hadu bokot ka kendai per minit bad kumju ro ka extra time ka balai per minit. Badai hak penalty shootout ke PSG kalala ban Liem ka ratba jong ka Premier League ka Liverpool da saula ka way. Baleng bagan ka jing job ka PSG Khlem Pyrkhat kalayo ban Rung ka quarter final jong ka jing kai Champion League menta ka samoy.